Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabang akwa ru ban pentip akan ngapor, ya katu ke jingwan, ke jing pediang ngau baha jongi na kalian jong ka jela. Ya gitu ki student lan ki perlok nong song snong jong ki jela ki basa keleng jong ka state and north eastern state jongi hadu menne por arbj lai bj ka total ka bangila pediang yaki ka bakila warnrung sya ki jela ka jongi kalong ar hajar han reus pa ar paulai ngut bat ngingej skem ki badangsa namar ba mentang ngimpat yo jingkeng mentajan mit bat haduk la syai ru broches ngi nga kermen skem gitu ki bala register lai hajar tam nga kermen skem bala syai ka sngi lesi ngilala ban pediang lani kilala banwan pilot barok katkum katuk registration ka baki kila register hapo ka sorkar.